Da ka jingsdang na ka ïing skum ha u snem 1997, ryngkat ka jingthmu ban ai ïa ka jinghikai kaba paka sha ki khynnah jong ka Umsning, ka Pher Sara Upper Primary School Umsning hynnin ka sngi ka la pynkut noh ïa ka jingrakhe ïa ka Jubilee Rupa kum shi bynta ban kynmaw ïa ka jingïaid lynti kaba la 25 snem mynta. U MLA ka Umsning Constituency u Bah Jason S Mawlong u la long u kongsan ryngkat ka jingïadon lang ka MDC i Kong Magdalene S Mawlong bad kiwei ki nongïalam ba paw khmat jong ka Umsning. U Bah Jason S Mawlong u la pyllait ïa ka souvenir jong ka skul kaba la pynpaw ïa ka jingïaid lynti jong ka skul ha kine ki 25 snem. Ka jong nga bad i Bah Lambak Nongrum. Haba nga ïeng hangne ha kane ka skul, Pher Sara, kane ka jingtap 25 snem, kaei ba kren i Yadav mynne ka da dei ka jingshisha. Namar na ka por sha ka por ngi ïa pyrkhat kaei ba ngi lah ban leh na bynta kane ka dong ka thaiñ. Ba kat nang ïaid ka por, ka constituency, kat nang ïaid por, mo, ki kane ka skul bad kiwei kiwei ki skul ka dei ban ïaid shakhmat, ym dei ban run shadien. Mynta pat ngin ïa peit ka jinglong jingman.